Riboy People's Council sen kami mentakasngi kalali ban mi sendan cha office UDC banai ai ka jing ujor halor ka jing nangroy ka jing krong pisah shilanter jong ka sorok ba national highway Hariboy kamta ma umling way bridge ka bahadu menta kampat don ka no kono ka jing shimkhia nak sarkar ba kamtam ka bor district namar ka tega pisah ka dega bala shulum be ain barung sha ka pla jongno re jongno nakalen ka seng mentakasngi kal ap kumbashi kan ta ai ban kandu UDC jong ka Riboy rehadin ka jing yu e kandu ulapha no ban kandu ikinelam jong ka seng sha ka kong BL pakanteng Additional Deputy Commissioner Jakarta Riboy kabom simla ko aruban paudur hakilat pathai kubor nakalen usamla Jason Lennox norum presiden ka RBPC ulang mukum kaseng kadap la kajing sngukya lo kajing nangroy kajing krong pisah Riboy wadadin meladon kajing ujor na kapor syakapor halo kajing bamsap kajing lumi kajing don jing em na ka district hakarukom bakrem don jing kheng Kalian jangka Riboy People's Council sengkmi gidan hang po lau jangka DC office ban wani kedu ya ukli do jangka district DC jingsha ni la up katu kan nepor ban yo bani kendu ya tang balik sena kita jangka jing bunkam ila ong ingi bani kendu ya additional DC di madam pakenteng kamat baka People's Council kaunra lembaga jingtho ka petition Ahmad jongka Borfni district mentak sing kalong bang hakini ki kendiat sengi bat tayo baladap ni yo ya kini ki jing ujor na ki pat nong shnong jongka district hak bede bat ka win pring ki mat ki ba la benong ki ba pentroin ya ka sishar ka kadar ka win pring ki mat ka ba kta mat yong ya ka rukom trikam kawin na perikimat kaba pen troin wat ya ka ribet kajak ndebor kawai kata kamat kalong kamat bamsap kamat ban lum ya ki jingdon jing em jong ka district jong ka jela hagarukom ka bomdon jingken kita kikam kiba ngiju yo ya ki jing ujor ki long ba ki shaidon ki riushimet ne ki kenhun ki bakam yerde nak ka kenhun ba pher ka banyem la tip ki shaidon ha ki surok ba jong ka national highway kidon hapo ki surok PWD kidon haki weight bridge kidon haki benta apa per jong district klempep mensuang ngila yo ya ka jing ujor ya ka bangil arabu Ahmad jong kabor punya district henry hadu kini kising ki bamenta ngim shimla yo iba kidon kino kidak kishin kiban te lakam ya ka ne ka jing shim kabu jong kini ki bakam ngila di ki kenhon ba per ban ya lum ya ka pisa naki kali ki ba per ka bangi ngim tip kilum naka ika daw bat manu ba ajing bet iki mantak asngi ha kajing keren bat i edisi kalong kajing keren ka basong tenan ngel ayo ya kajing percaya nak liang ka jong i ba kila judon ru ki wepat ki kedun ki ba wan ra ya kini ki komplain ki jing ujor habede bat kini ki ju ki kam nak menta kitu ki kedun ki baju le kini ki jai kam bani lum ki pisah bian ha keleng jong ka district ka kabur pilih distrik kala yaitu ingi ba kala donru daka order hakaba u executive magistrate wala le ki jaka ki baki la identify maki rom baki complain ban crackdown ya kita ki kenhun ki ba pher henry ka basungsi ka long ba haduk mentak singi jong kane ka arpoi kerek jong ne benai benrew arja sau ngim yoi yo ngim tip yo baki misum la pelai ba ya kita ki baki ki yo le sem ko maki ong ba ki don ki bangil akem ki bangil abat ngim tip ya kata Henry ka bapau syai ka long ba ngim shumla yo i ba kum kita ki group ki la ja la ne ki la kut no da ka baong bumta ngamut ban scam ya ka jingkran ba hadu kini gisingi ba menta kat bangin yang keren ki randon ki kenhun ki ba yashong keleng juga district but ban identify kita ki jaka ngila ajing mut ya ka bol punya district lang ba ki jingtho but ya ka i ka bangi kum ka seng yang ka nongrem sautli ki mat ngila ai jingmut ya ki suggestion baki kin le ka badon kam pi kan ga win na pring ki mat yo le se ngim sngoutan ka badon kam Henry habang ye keren ya ka sishar kadar habang ye keren ya ka jinglong jingman jong kari bakajak menu ka jongi ka bamsap bampong kam di ban yo jaka ka jing silur jong kisamla hapo Riboy ban mi syamadan syasurok ban yelum pisa omtang namar bangi pendem ya ki Henry nyibu pat yo dak jingkeli ba ki kita ki jing penbor ya kita kisamla bakin mi syamadan benmit menyong mensingi mensyai ban le ya bakum gini ki kam bat habaki don ru ki bashim kabu ban ya krong ya ki pisa ban lumi ki khajana ki bomdon jingken ni kwa aru ban yo e ka jingshai na ka bor punya district hato ki don kita ki jing lightlan joki kali ki baya kit ya ki mar ki mata ki baper hato ka don kita ki balong illegal ki balong bean ya ka ba kita kisam laki shim ya kata kabu banyak krong pisah namar ba we bangingi ong bangi krong pisah ki kali
bahmat ya ka bangi sutu yo le se gitu ki kali ki ay kita ki bisa namar ba maki nabas dang nalade le se gila bakla lupa tenre la ki bakla kumta kai ka baka bor punya distrik kala le bante la kam ya ka bakum kita ki kam be anya po juga distrik kan long ba hakeleng juga distrik ki get ki shaidon ki polis kinaka bapera pera keleng juga distrik don ni lapru badon ki por ba ki wat ki badon ka uniform ru ki shile ka bakum kini ki jai kam ti yano ngin keno ka phang preng ka long ba kani ka jingi kendu jingi mantaka singi nyibu ya ka jingkeli ka bahmat ya ka long ba kai ka ba ka bor punya distrik kala le ya ka kam ban te la kam ya kani ka jingroi jong ki kenhun jong ki rushimat ban shim ka ya ka kabu ban krong pisa na ka benta ka bit ka biang jong ki kai ba ka bor punya distrik kala le ban te la kam ni kita kata ka jingkeli ka bahmat ya nak ba kalian ka sing ka ko ban bu henry ko man shu ya keren kai ka bangi yo bani kendu bani madam kalong ka jingi keren ka basmu tenat kila don ki jinya peni ya ki jingmut ki ba per nyimla ban len ba kat kum ka jing peni ka jong ki ba hoi na kalian jong ka district administration kala le ka badon kam henry kampat biang tangkat ne ngidang ong iki mane ba you have to be more aggressive nomor ki ong bala lada ki yo ek information bala ki le ya spot kim yo ya kitu ki kinhun kila ya pet mar ya poi la pet te hato ka police department lane ka district administration tangkat ta se kar kum trikam long se ban ong ba tang la ngi ngi spot ki pet no ngi smo ba ka de jikr klum na ngi don ya ka jingshan ya ka bor punya district kamtam ni ka police department bala da ka don ya ka mon le se tang apo apsa kundal ala ban itu ya kita ki group ki ba jubun sen ki jule ikini ki jaikam namar ba hangno kat kum mangi kum ka sengi smutu kane kam de ka kam ka bakut tang hang tu more or less kum ka organized crime i kum kane ka kam ka de ka bala ikan ben kela da de bangim yo ya kita kidak kishen nakaliang juga bor punya district kapan kai kar kum perkhat ka babunjai bunrukom hateng gi subas ni wat ya ki officer la deru yo ki don ni kata ka benta bani terlang ba kita ki kenhun ki bangim tip kerteng namar bala kam long kum ta ngatarai kala long sting palat ya ki ban yo ya ka complain time and again ba baro ki kenhun ki yo i la nyok tanga bor punya district bali ngi yo i bali ki kuwi ki kenhun ki yo i namar ba madam yong ba there are tons of petitions lada ki kam jong kina po district administration ki lale ka badon kam jumut kala dei ben sakut but kala dei ben kut no ken and the petition keeps on coming ki petition man la ka singi le semen tayo ki wan ben somet ki kenhun kani ka dei lupa ka dak ka sien ka bapen i ba kitu ki kam kidang beteng hadu menin mene tengi wan kan tang man ai jumut i madam ngi kum ki betrei ha kani ka kampai ba ngi sya yo ai ki complain but habang yo ai ka complain kani ka kamram ka jongi bangin address ya kata ka concern Dina kadang-kadang ngiwan banbu daga jingtho ba kandon kata ka action ka basay kalong ka action na kaling ka bor punya district bahapo riboy nginom pediang ya kini ki blatant corruption ki jingbam sap ki bom ki besyarkai hadu kata-kata te lada ngipet ya kini ki snem ki baladap na kaliang jong DC kumukli do juga district dak ko maburam gi keren kan ngim melayu iya kita ki effort ki belum agresif ban tackle ya kini ki kam be anya po juga district ka jong kata ngi keren ka basay te ngi ngila ban kentu tangnya ka kumbangi yo so bau ni DC imat shen la ban mi no ka district ka jong